ïa ka jingbym shet kylla ki briew te la lai ka VPP mo. Katu lei tharai ban da dei bym ïa shet kylla em u dam VPP khuid dak lut thait. Ba ïa khun mynta te tang u Prah hi bad u VPP bad u NPP hi. U Sangot u pyrta ha kine ki sngi kiba la dep u la ïoh ban ïakynduh ïa ki katto katne ki paidbah ha ïew ha kaba ïadei bad ka election MP kaba sa long ha ka 19 tarik mynta u bnai. Ki katto katne ki jingkylli kiba la buh ki long kumne: Ha ka jingïohi jong phi, kaei ka party kaba ïakhun ban jop ha kane ka election? Da kaba ar pat ka long, ïano phi kham biang eh na kine ki kyrtong kiba dei leh mynta? Shuh shuh la kylli ruh ha kaba ïadei bad ka seng Congress, kaba ïadei bad ka jingsngewsih jong ka ri India bad kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ka jingsngewsih jong ka BJP ha kine ki 10 snem kiba la dep. Ka jingïakhun kane ka MP mynta te da peit hi ïa ka jingbym shet kylla ki briew te la lai ka VPP mo. Te ka VPP. Nda shet kylla te ïa kata ym lah ban tip. Dei ne em dei? Nda shet kylla te ym lah re ban tip. Nda bym shet kylla te la lah katu. Katu lei tharai ban da dei bym ïa shet kylla em u dam VPP khuid dak lut thait. Te ka VPP kan ïakhun bad no tharai? Bad no tang bad ka Congress tharai. Tang Congress te ïa long kumta kan kaba plie mynta lei ba kam ïoh synshar shuh te long kumno, mynshuwa pat dang synshar ka Congress ngi dang ïa kham sngew ïa biang hi. Hato phim kwah shuh ba ka Congress kan ïoh synshar biang hapoh Delhi? Nda ïoh te kwah hi kan ba plie. Ma. I pat ïa ka jingsynshar jong ka BJP ha kine ki 10 snem ha India. Tip ha ka jingim jong nga te nga sngew kumba ka hiar te ka jingsynshar ka tu. Sngew ïa poi shano shano ruh. Ate na ka sim nga thep. Ha u Prah beit. Nga peit u Prah. Te ki, te u Prah un ïakhun bad no tharai? Prah bad ka NPP. Phi ïohi kumno pat ïa ka seng Congress? Ha ka India baroh kawei nga kwah ba kan jop ka Congress. Bad hangne ha ka jylla jong ngi kan dei ka VPP. Kumno pat ka, phi ïohi ka jingsynshar ka BJP ha kine ki 10 snem? Ngi ngam long. Leh shiliang palat, leh shiliang palat ïa ngi u Khasi. Dei u dkhar da ïap, ka kem wut wut dei u Khasi u kem ra. Naduh shidong leh shiliang ka BJP, ka daw ka treh. Ngi kwah ba ka ri jong ngi kan kylla noh. Ka Congress mynshuwa ka biang hi. Sha Congress te. Ki Khristan ruh kam ñion beiñ. Ka BJP mynta ki Khristan ruh ka ñion. Ka mar bam mar mih ruh ka kiew lut. Tangta hi ma. Te kaei na kine ki party kiba phi i kumba kin jop, kiba ïakhun ban jop ïa kane ka election ba mynta? Ba shisien peit te i kumba u Prah ruh ba dei ban jop. Long i biang te ka rukom kren, ka rukom pynsngewthuh. Ka peit te i ban u Prah ruh ban jop. Nangta? Ka shong pat ha u paidbah ai no ma bai shimet. Shano kano ban wan. Phi un ïakhun uei u Prah bad no tharai? Prah bad NPP hi. Ka UDP te la long noh long pynwit. Ban Congress lei te un ki la. Long ki la thait te namar bym i don shuh te ka jingkyrmen. Hynrei te dei ba dang don jingkyrmen te la hi Congress. Tang ba ym shu don jingkyrmen shuh re. Ban ïakhun mynta te dei beit tang party VPP bad party NPP. Tang kita arngut hi. Uno tharai u kyrtong ba kham i biang eh? Biang te dei sha parliament ban leit te. Biang hi ruh ba briew. Ta u Prah ruh biang hi. Da u wan u tu u Jimmy u Mawthoh mo ban ïa. Na ka Kumno phi ïohi shaphang ka seng Congress mynta? Ym don ei ei shuh te Congress mynta la tlot lut na dong sha dong. Wei hi ba la tlot na met ba te sha ki thied lei, sha ki tnat lei te la jynjar ba ban pynheh pynsan. Namar nang thie na sdang nang thie na poh Delhi ki Rahul Gandhi, kito ki Sonia Gandhi, kito ki la ïa tlot te. Sha thie ruh ym don shuh. Ban ong mynta lei te ban wan biang ban synshar biang ïa kane ka ri India ruh BJP hi synshar tang ba long. Ki jylla jylla pat te ngin hap ban pyrkhat kane ban wan kata ka BJP ruh hangne kam long. Hato phim kwah ruh ba ka seng Congress kan wan biang ha ka bor hapoh Delhi? Kwah beit, kwah. kwah balei ïa u suk bha na don Congress lei. Ka suk ka saiñ synshar khadar ka biang beit na dong sha dong. Tang ba long bym lah kan ban pynkhie khlieh. Ba jynjar ïa kata bym lah ban pynkhie khlieh. Da lah lei biang beit Congress hi. Naduh ba la seng nongrim dang nyngkong kito ki kpa tymmen jong ka Congress hi, kito ki Mahatma Gandhi, ki Nehru, kito ki Rajendra Prasad, Doctor Indira Gandhi. Suk kito hi na dei ba ki ïoh synshar tang ba ym lah shuh tang leh mno. Bym lah shuh, shuh. Mynta lei la wan BJP te da ka bor beit te. Te ha jingshem jong phi kaei kane ka long kumno kane ka jingsynshar jong ka BJP ha kine ki 10 snem? Da peit ka rukom roi ka par ka biang. Ka biang. Ka roi ka par lei ka biang beit. Da peit ïa ki baduk basuk, ïa kine ki ïing ki sem ki ba shna ki ba ei. Ka BJP ka leh bha bha. Ym ju leh shiliang re mo ïa kita. Tang ba tang kawei kata kaba ngi ong kaei, ka tynrai jong ngi ba ngin mane, ba ngin shakri. Kata ka ngi jynjar. Ba ngin shakri laitluid ngim ïoh kein. Namar ka BJP te ka kwah duh ban long tang kawei ka niam, tang kawei ka ktien. Jynjar tang kata. Nga te nga shu seng dum dum hi te ba ngam tip pat ha kane ka kynti mynta ngan shep shaei. Namar ba katu party pynksan ïa lade, katu party pynksan ïa lade, katu party pynksan ïa lade. Nang la ba ngan ong. Shaei ngan thep. Te phi ïohi kiei trai kiba ïakhun ban jop? Kaei bad kaei trai? Ki NPP hi bad Prah hi kan. Kham ïakhun. Congress te ong lah kumno. Nang batai ria. Bun hi tang ki jingbeiñ jingïakynnoh hi. Ba ïakhun mynta te tang Prah hi bad u VPP bad u NPP hi. Te ong kumno, kata kumno ba i biang eh, da peit ba, peit VPP ruh biang hi, da peit u Prah ruh biang hi, nang eh ba ngan batai kata te. Tang ka seng Congress te ngam nang eh ba ngan batai. Namar ba ngam ju shap ïa sha ka seng Congress. Ngim nang batai shuh re, ong kumno da ka la ïa babha, ka ai babha, ka synshar babha. Ha kawei ka liang, kaba sniew ruh, ka sniew hi, ka synshar, ka synshar, ka bha, ka bha hi, nang ngan batai. Ta khublei. Namar ngi shu shong hangne, ngi shu shong hangne hapoh ïew, ngi shu die jingdie hangne, long ngim tip dei. Kaei kaba ki leh, kiba ki trei, kiba heh, kiba haiñ, ki long. Tang ngi shu im hangne, shu shong hangne ki. Tang kumta hi. Ngam nang. Kiei ki party kiba ïakhun ban jop ïa kane ka election mynta? Congress bad ka VPP. I kwah ïa kata mo tang ba lem kynteng ka jinglong ka jong ngi hangne ki nongïalam. Ngi ïohi ïa kata, ngi tip ïohi shai ruh ïa kata. Ba kaba pynsah umdom ïa ka dei kawei ba balei kein ba ka Congress ka ïatrei lang bad ka NPP habo. Ka jingïohi jong phi kaba ïadei bad ka jingsynshar jong ka seng BJP ha kine ki 10 snem hapoh ri India. Ngin ong ïa kata namar ngi ïohi ïa kata ba kita ki jingsynshar donbor ka la sdang hi. Tang ba ngi kum paidbah ngim sngewthuh ïa kata. Phi ïohi u Prah un ïakhun bad kaei ka party? Prah bad Congress hi ki wan kito kawei kawei ki lah ban ïap. Ka Congress te ka biang hi, kam long kum ka sorkar ba mynta kaba la pynjynjar katta katta. Ka jingïadei ka ri India baroh kawei te nga nang lah ba kan wan ka. Party kiba phi i ba ki ïakhun ban jop. Mynta te ym nang batai mo para ba ïa khait beit mynta te. Ïa namar ïa ka jingim u briew ngim tip te ïa kaba sha lyndet. Da jop wei wei u Prah na Congress kita hi. Lait nangta te ym nang batai shuh re. Ngi tip ba ki nongthymmai ruh kin sa shet kylla tang ba ngin hap ailad ken mo, peit kai long kumno. Te kumno phi ïohi ïa ka jingsynshar ka BJP pat ha kine ki 10 snem? Oh, synshar BJP te. Ngi ki rit ki ria te i ba la lut jingkyrmen don jaka shuh. Ngi ki baduk ki nang duna ka jingïoh, nang hiar ka ïew ka hat ka nang hiar. Kam don kata ka jingkiew ka jingïoh jingpat jingpat ruh. Te kumno phi ïohi ïa ka seng Congress pat kaba ïadei bad ha ka ri India baroh kawei? Seng Congress te nga dang lah seng Congress shisha, kata te ban ong nga dang lah seng Congress namar ka katkum ka jingleh jong une u BJP, Modi jong ngi, u long um kyrkiar ïa kiba duk, u shim na kawei ka liang, u ai na kawei ka liang. U leh kumta, u shim, u ai khyndiat, u shim shibun pat. U leh kumta. Haba ïa ka bam, ka mar bam, ka mar dih ruh pynkiew man ka sngi. Te ngi kiba duk ngin ïoh ei, ka jingïoh ngim ïoh. Ka jingkamai kajih kam don. Haba kiew ka mar bam te u briew ba duk un ïoh thied ei. Te ka duna noh ka jingïoh jingkot. Te ka mar rep mar ta ruh ka bun ka jinglut. Kiba nongdie nongrep ruh kim ïa lah shuh ban die namar la rem palat ka mar. Te kin ïa die hangno ki nongthied kim ïa don. Te ki ka BJP haba jingshisha dei ban pyrkhat ïa kiba duk ba ïoh ba suk. Hynrei ym pyrkhat ïa kiba duk, u shang ban ïa lade. Pyrkhat beit tang shimet ïa lade. Ïa kiba duk ba suk ym don ban ïarap. Ïa kiba duk pynrieh shi kyndong, ïa ba riewspah pynriewspah, ïa ba duk nongpynduk. Long kumta phi BJP. Te da dei ba ïoh ka sorkar Congress pat ka dang pyrkhat lang baroh ki liang. Kam da don ruh ka jingbamsat kan kata kata ruh, hynrei ka BJP te katkum ka jingïohi jong ka news ruh. Kine ki economy mynta ruh ka la bun bha. Ka kiew ka ram jong ka BJP ruh ka heh ban ïa ka jong ka Congress. Ka Congress maximum na katu nga peit nga ka don 139 crores. Tangba jong ka BJP mynta ka above 1000 crores. Te la hap dei ba sngewthuh ïa paidbah ka long kumno ka jong. Kino ki party ba phi i khlaiñ bha mynta kiban ïakhun ban jop? Khlaiñ, khlaiñ ka ra. Bad uno un ïakhun trai? Te ïano u kyrtong ba phi kham i biang eh? Bah Ricky Syngkon, dei briew ba ïaid beit te. Nang ka party kaba dang thymmai kaba dang bha te. Te nang u chief ïa kaba sa wan te. Ïa ka mynta te long kham i biang itu hi. Te kumno phi ïohi ïa ka seng Congress pat? Congress te ngam pat ju thep Congress. Ngam pat ju kham thep Congress re la kata snem. Te phi kumno pat ïa ka BJP phi ïa ka jingsynshar? BJP te ni, BJP te mon ki khon. Mon. Phi kino ki party kiba i khlaiñ bha, kiba i kumban jop ha kane ka election ba mynta? Oh, para. Am lei lei ko para. Mon para ta.